Ya ka Balang Catholic ha Shnong Quinine. La ai nam ha ka Jingdup Jingkener jong ka Jingisynei Jingblei. Divine Mercy jong Jesus Christ nong penim. Kipa jrunget Catholic ha ka ni ka Shnong kila penlong ya ka Jingle niam bakerpang ha ka nyau tarik yayong ban kerpat ya ka Jingisynei bat jingker khu kerdo jong utrai kenrat Jesus Christ nong penim. Ha ka ni ka sngi Shuaban sedang ka Jingisynei la penlong ya ka Jingmani Eucharist bakut ka procession Jingisynei Jingblei bat la kerkhu ya umot baji jong kani ka Balang Shnong. Ya ka mas bakut la pen menta da usoblei Barnabas rengkat usoblei Aibor nong si. Hadian ka mas bakut la lek burom ya urang ba Balang barim jong ka Shnong Quinine ba Aloysius le ubala tre bat shimti ya ka kam rang ba Balang la arpu pras nem kenti. Da ka jingdon lang bat jing ai Mynsiem na Reverend Padar Aibor nong sit ki sestar ki Peit runget na ki Shnong Bamarjan kamtam na distrik dong Kharai nong po parish kala penrehem bat pensyongkun ya barok ki program hakani kesni. Ba ka jiyo siu jeng Peit ba ya ka so jeng kene ke baje kan ya rap ya ki bat kan pen mau ya ki aman na kapor bagi tit ya kene ke baje lang bau ne umot baje kan pen mau ya ki bagade ka si khut la ne kisi krau jong ke Balang di tempat ni ya me ablai ta kenrat ni klemat mamen kerku ya ne umot baje nang ba yeki barok ki balatei ya une umot baje nang ba kanar kamau ki siap bati barok lapan wandur hakane kurukom ke internet lang ba kajing subun Mynsiem jong i felicitas imli iba lalik hadwar jong me balang ba kajing ai subun kajing i la bansna yu hakane kurukom to ai begitu barok iban don kam ya une umot baje na bantang ka kam ka bukut ya bakentang ya da ya u na kirus niu na kibaman kibamut at penjat penpera ai bonne unsa hadu ba ipara bangit sila benlek da kumwei bat yang ngiru ibay skilang hakan kasngi ibay dan bentalang hakan kasngi ha kabangkan mau dia kata kasngi utrai ka Jingisynei balamba ka Jingisynei ka Jingblei kan ai ki kisam jengi kamtam ya kan ka Balang Shnong kumjuru ya ka Mynsiem jong felicita simli iba mamehi melakot chalade penyo ya ka cinjat hai bom jukun ipa ne kene yang bau Chris try jengi amen.
Amen.